Ka Alpha English High Secondary School Nongpo Ribhoi District ka wei na ki school ba pau bha hathem ribhoi kala sei ka wei ka samla puli ka Rakhi Kumari Rai ka khon jung Raju Rai ki ba shong ba sa ha ka shnong mauro ka bala yo bat ka kerdan ka ba khandai ha ka commerce ha ka result bala penni ha ka khandai tare ku jamang ka kom wanda hun bla principal ka ni ka school kala dap da ka jing Kmen ba ka jing sngo sarong ba ka school kala sei ka ni ka samla ba tibet ha ki jing puli jongka ka Kmen baki khna school jongka kinwan shakmat ha ka result SSLC ka ban sapan bana ha kita yau banwan Rini snow sarong pakalian ba yue khna mangi ta yo kamngin tu kamyo na ka commerce kamta yo mani dona ka 9th position jo top 10 list jo embos na ta snam ka commerce stream te ni snow ni ayo yo blay Benyanyo ekini ni aku play kini hikai kibla Christian borba kini trace tom jumki oi resort jong commerce ka bha mtaw snem kina ki abon be pas bha ki ma su ki score ki pas ki biang ba te kam tam ye ni Rakhi Kumari Rai ni snow the not sure we I could play ta jong i kini trace tom jong i bila ban boy kini ka position but kumju iki kme pa ki ma Christian I am ta him la ban don hong ni school mai dang don se Shillong te ban abi I ko long system ndai ni I could play ki no hikai ki ba tre system but nga syam hi ba kapor kan poi hi ba ni nang ni sakmat ni nang kam kiu ni nang kam don shu ki kena ki ban don ki top list number ba ki kena ki dei ban nang kam su thu ba kin kam su thu ki jin don kam ki jin treshi tong ki jin puli ki jin yakop ki field of studies ba ki babun number ba number hakani ki pre yakop ini ni numla ban chu ken jam ki jin puli ni I could play ye Rakhi Kumari Rai ya ki jin treshi tong juni kumjo ru ya ki no hikai se simpan ki kme ki pa juni na bat ni ya Kmen makani ka jing poi jong I Rakhi Rai kan ni ka top 9th position kan I'm seeing ya kini kiwai pat kina ki puli menta ki bilang puli kan I'm seeing ki no hikai ba ki no do jing Kmen ba ki yo men sim kanang ba kinang pen slow shoot manang pun ki kina ki ba la ban tristem ba ki bala ban poi jakma te kumbang yo sngo mem ba haka commerce stream ba idang ba kadang datang first time menta hadu kat no mem kadai ke jing sha halo Hohot na kalian ke school minang yo top ifak hari boy kani ring first time mani yo in the top 10 not top 9 position ndai ko mga on kani jing Kmen ba jing penslur ki wegi kena kinang yo ban police kam treshi tom shu bah kalau wei kinang yo shu ban don ki position ba kam jom ban wan ra ikan nam ke kerteng jongki bat jong ke school bat jong ka dong riwai ba baka 1 class 11 hang ni hing lai thu ka di ka khana ka start ha ndai tana khana ka start ka di ka khana ka minot ha ka minot ba ki jing puli ki jong ka kan bat ka di ka khana ru ka badan akor dan buram ta ki ha school tharai kum no ilong ha class 8 ha class kita kan ka ladangi ai ki kumwa ki class work no ka bala ban pendam buat ka basum thu ka ba syong ka ba ladangi batai ni suthu ba ka khana ka di ka bas ngap ha bat ka long kala ban suthu ka bangi hikai kan tela ka don problem ru ka wan me shakmat ladangi ai ki kumwa ki class work ka bala deploy ta ka